Hakini ki kendiat nem baladeb habangi pejbha ngiyoi ba ka sarkar jala kating peleng tang yaki bakhlain bor bat kampushi ARUM yaki batlot bat ki bayaj marwai bat ban pensisa yakani ngiyoi ba haba ka wai ke longkmi kanut ban lishat ngan ha sekretariat kayo jing menjur ban shna surok nangta haba uhe seng san perthai ulishat ngan ulala ban penki yakabha kambha jam nangta haba ke KSU kapen ibor kimi ki marks yale examin jong ke MPSC bat haba ki nong trai SSC ki yaki kimi ki komiti bat ki jing ye keren na ka banta ki jing dawa jong ki kim dei tang kita ki don bon ki weipat ba kan thup ya ki nong shet jasngi ha ka ba ki nang he tulop na ka ba ki pelong yeki ki asha ki basha thangan ki nong hikai ki nong trai 108 bat sashibun ki weipat kapang pat kabadai ban ye kren hang ni kalong balang ba kine ki jing sneng kaladai ya ki to ki batrai sipor ha ka office sarkar ba kin sedang no ban ye thau seng bat onda ki larung khli ya ladi ba ki dai ban penduk jaj ya kini ki kam thombor bat ki kam shim kabu ki bajia bha ha ki tanat ba pher ka nuksa ka bapau shna bha ka dai halor ka jingkhot ya ki tei ki kam ki basipor ban penbenayar ha ki kot khubor bat onda pej ya ka bai siu kalong bakin khot ya ki doktor ki engineer ki start kot ki start khen jing khen bat ka tulop ka dei ka ba phra hadu shipeu hajar shi banai bat ka tei kam ya hap satya tang ya ka jing siu ka badai ya ki nong bela lani ki skill labor hanrei ki tei kitnut sarkar kin terwa ya ka dor ka bapo tam kat ba ka kerdan ka bahe tam kani ka jingja kam daisu tang ha ka wei ketrat sarkar hanrei ki labun ba ki ba kum kini bat ki bala jutip kum ki ngila ban khot ha ka ba ka jing penmana ka dei ka ba he bat ka bayar nangta ka jing pelong ya ka interview ka bala ima bat ka babne thik pathik kat ba ka jing siu kan long hap deng ka shipeu hadu ar peu hajar bat nangta sa ka jaka treru ka don shajngai ba bat onda yekhin tang ka bai ka liru kammi hanrei haba pej na kine ki jing yepen ibor ki bayai jia na kapor shakapor kumta kaladei yakine kinong trai sipor ki bajal leiba bat ki badon ha ki tanat sarkar ba pher bakin yelum lang no bat thau ya ka wei ka seng bat dei lang ba jong kane ka seng kin dawa ban pen kalalong sha kinong trai bapura bat tang shunut ban yakhi pat ba da ka ba shong kalan mongor hangta ka jing sneulem bat pen slur kan sami na ki kan hun ba pher bat hangta ka sarkar jala kan sakhot ban yekren bat tang chula yekren latikna ba ka jing he tulop kala ap lupa ka sarkar jala kala dairu ban sange no ya kani ka jing thungkam sipor ya ki breu ki badon ya ka kerdan ka babiang kum ki doktor ki engineer namar ba kani ka jing le kalong penban kum ka jing remru ya ki bakin sutrai sipor bat onda ki lekut kerta wat kam jongki kin sa sha khandang no bat kumta kin hap chong klem kam ha ka jing long temen jongki